Kukatak yung kajing pli yakin kajing ikap entah yang duripon. Haka kerteng jong katulba ipli mentah yakin kajing kenang bakane kabasa yakin kajing kan syong suk syong sain bat kan syakri ya utrai ublay daga mensim jong bijing kemen tugumta hakan upon klino ya kan gayi Kakunhun nongya archaka balatip kumka The Ultimate Legend Bikers Association mentaka segi ka arpotri uno pra kala yo ben pelong ya kajing ya pat ba de ki thuk thuk na nong ba shilong shakashnong mau thau yang nong trau Southwest Khasi his string na ka banta bandit IT ya ka we ka yeng jongki kun swen ba kila penshna hi na ka sengtul ba hakashnong mau thau yang nong trau Southwest Khasi his string Nakaliang ka sengtul ba hadian bekila ban IT ya kate ka yeng haki kunswen kala yo ru ban ais ngop ha Christmas ya kilong yeng ki badan kam ai jingerap ha kani ka dong jong ka than mau kurwan ngam laban siu keliang api ndrai tang ublai ba siu keliang api ublai ba ko ya pi iwai pa iwai ublai si bun ayat ibarok ublai ba siu keliang api ublai si bun ayat ibarok Banyak poi hakan mereka daga mensim jong kajing suk ada kajing kemen kabar apan pau kajing snungu naga benta kajing lap ha jong pi kirkhot jong kene ka asosiasion ka tulba kawa kilaseng ya kene kan hun ngangai mde da kajing start da kajing sutu da ka board di siam phang jong pi rengai scam baga kermen baga de lang ba kajing alam ka jong mensim ba ku jong blai ban yo i ban pe ban Kami ya kibriu ke bai kendu ke jing jing jenjar bat kibriu ke basyam jing lanot kibriu ke badon haga jing jenjar haga yo okot bat haga jing yo ya ka jing kesem dre kene ka kenhun ke jong pi kalong ka jing no sniang ngai scam ba kene kalong ka jingla jong pi kalong ka jing bot jong pi ya ka hikai ka jong trai jisu ka bau trai jisu hikai ya ka jing la isne ka jong blai ya ki priu ki badon hagi jing Soban ai kublai ya kane ka kenhun jong ka tulba ka badai namo kurwat bat na silong na mairang bat na baro ki jaka ki ba pia ba pia tli hakane ka kam ka ba phile kikam isnai bat kawai ngakwa ban ai kublai advan Christmas ya pi wei pe wei nga ai ka jingaro bat ngasngeu ban yaro ya kane ka kenhun ka jong pi ngan athu hapi ba ha kasin ka baningkong ba piu lawan yu kejat hakane ka sinong jongi ba piwan wat kumi ina ying te ba philasyam bat philawat yang ikum kinong penyasinong hoy nga ro ya kane bat nga keli na kikato kane ki ba phi lawan hakane ka sinong ngom phio jing tip nga ai ki ong em ni suwat ngom balai phim nga keli ngom balai phim phim ya thu phim ya ai jing tip hangi re ki ong em ngim ju ai jing tip hakirang ba sinong namar ba let's say kirang ba sinong kinbu ya ki ba haying la jong te ya kata nga dasneu ba kita le sisa ya kata ka kam isnei ngasneu ya ro sisa ya ka jingle ka jong hi te nga tharai tang kita
ngam dah keren pun nomor dang pun kiban sakren te ngasu ai kublai ya phi bakane ka kam mile is e ka jong phi te ngaduai ki bok ki ruyang na kaliang jongi ka sinong ba ai ba ublai unang kerku ya ka kanhun jong phi bat ya phi iwei pa iwei bat tangkata kublai sibon ngamla kendai kublai iwei pi iwei blai nok sinjang ni kamtam kama kurwat unit kabla trisitom ngadai kumus katri jong kan komiti ndai bang namar mengasa sbo sorong kam jenja dengan bangwan be sin dengan i bagi unit kisim kia pha para kisim kia kam sting ka jingbut ka jongi namar ki trei do yap sisa bat borok ki unit ki blai trisitom ki blai nok sinjang kan kam dei tang jingla jongno dei ka dei ka jing nok sinjang jongi baro ni yo i kene ka ying ka yang kumni menta kam dei bangala manga kam dei bangila sekretari kam dei bai lai chairman ka dei bangila lang baro kumni mo mangila ong teli ngin yang mangiran kam yang teli gawai banyak it hoi kadan kajing mamisu jung man stai ngin nyamap je kata unit baper kidan teng-teng abang ila trai kam smart ngila kum yo ine kiwi unit kata je unit pat kam le ai mole ne te unit kam no sni yang boleh kan tak sangap jar dengan kwa ban ong hang ni ba ngin klet je kata kan kadai kasni jung kajing kemen banang ni sekhamat ngin ya trai su ngin skam ba kan kadai tang i nuksa ibarat hang ni kumba pila tip bakaseng jongi kaseng kadai ka ba kamutu jong ka kadai ban le is na iya ki baduk ki basyam sitom hak imlang salang nadu bangila sedang ya kani ka jiks na yeng nengkong is na kum ko WhatsApp group hadin nang ta presiden ila ong presiden buat la imdan hang ni ngapan map na fi ba imdan hang ni na bar ba idan na ka met ka bangko bungkya ila rai ba ong betong ini yang bangin yasna beleng imla ban yasna ya kini kayeng dai ijing lum barit jongi gila la ban sna hadu mental la long sau teli gini kiyeng bagila sna man sna gawe ka bala pan sna ka dai po sorang kham daga jing yano senyang ki para member ki bahiyeng bahasem ki perlok projor ki badon mensim man yano senyang lem dakan mau baka kini borok khaj kidai ki kemon ki kediang jong ki member borok khaj ban ki bahayeng basem ki perlok projor ki jongi ilala ban penurlong kat kania